Haba pia igidi ki mau kordon. Kam long ke besruk ban jam no way sha way. Ni snow hateng ban thai din no blay. Ni snow hateng ban king no ban jam ye tau mau kordon. Dengan dong ye phi jong blay wat dom king no chim sen jam ye sen jam jong phi. Chim sen jam hong mau kordon jong phi. Yaro you try ngada ngada por bembenta hai genika. Jaka pada IV ke ketian ke jung play, pada nget ke ketian ke jung try kalong ke jingker ku ke berkerang. Ngadon ini mau kerdon, hang ni kerdon ban kiu saya ka. Prian counseling center ke jungi, ngakwa pada IV ke ketian ke jung play hai ke por. Aingo ye ke jing penyo ke jung try ke por ke berkodor ke bangi. Yo ye ke por ke lat ke ba kum ke ni ke bangi yo snow ye ke ketian ke jung play nak por se ke por. Priang you figi kon ke jumlay sa gani gaktian ke jumlay ha gani gopor plain pen kya ifi dengan gaktian jumlay ngakwa man ai fi kendiat ke gaktian ke jumlay ha gani gopor kani gaktian jung try kan ya rap ke jim ke jumpi kam tam gitu ke biya kendu ke jing ke jing le ha ga jing ke jing duk ke jing kerdu ke jing tan ke jing samram samsha ke jing le kam tam gitu ke sampai thong ha ke jing ke jungfi Balik bangala syong hakani ke jakang adon ke kubor bangan IUV. Namara ke jing ke jing long kristan ke jangi. Ngiyat kum ta ha bangila stang ban syakri utrai. Ngiyat ke wei pat ke lenti ke bertemai. Ke lenti ke bertemai ke bangi ngiyat ke dei ke lenti ke bayalong nong shun no baru saitan. Anda pila yat baru trai, pila syakri utrai, usaitan ube thong ye ke jing ke jungpi. Kat ma pidang hakatu ka pop hagade ke perthei hagi jingkwa ke jingpa je ke perthei pidang ulok jong usaitan amdan bayale mana yufi ga kerade ke kubor kan yarap sibon ye ke jinglong ben siem jengpi bat kan ai men siem sibon ye ke jingem ke jengpi bat pintiep ye ke rukom ke jinglong ke jingem ke bakken jam siem ke jingem ke bangi ngiem kam de ke besuk silenter ta ke kubor ke jingem ke bangi ngiem Hagan ke pertai kam dai ke besuk silenter kam dai ke besuk man silenter yo lesi kadai ke por ke bangi kendu iki jing ha ka jing ke man ke ski ngiyo iki kamba ke jungo play ngiyo iki shibun ki jingja bat ye kendu ro iki jing ke ba ha ka jing ya lenti ke bana ke wei ke por shakawi ke por kalong bet kom kini ki mau kerdon ha ka bangi ngi don mentahang ni Kini ki mau kerdon ya ubreo lani ke breo kin ya rap banang kiu kam shalor na utai mau kerdon uban ningkong nang dai ban kiu kam shani ke kerdan ke bangadon mengapi ban kiu mau kerdon uban ningkong mau kerdon uba ar mau kerdon uba lai mau kerdon uba sau besar ban riu ban yu ba pra ba kendai udah mau kerdon hang ni udah mau kerdon uba kendai uba ngai shong banga Kini ki mau kerdon haka jinglong jingiem ke bakan jaman siem uya rap ingi bagi nang kiu kam shalor ka ega banga kwa aman ong ki jing ke pia kendu pi sabe thong haka jingem ke jungpi kim dei kita ki mau kang lenti ki mau kang lat ringan ong yi pi ki dei ki mau pen kiu kerdan ki mau ban kentiu yi pi kam shaneng to ki khon jong blai hang do pi don hai ge go por batangan kwa ban puli pi ke wei ge bentan ge ktien ge jong tra ya wei o breu ba krau don ge bible une breu ba krau u bala shakri o trai wadu la le shibon ki kamba bat ngitip yo tau de Elijah Elijah ki ong yo u prophet ani undong yo thu lupa u ba krau bat ulale shibon ki kamba pen iwat ki bayam bro Ulale sibun ki kamba alam dan bakat mau. Ulah peniap ye gitu nong ye thu lupa balam liar ha ka por ki nong ye thu lupa jong ubang ban ong ha ka por. Ulah peniap ye gitu ye thu lupa jong utu blaybal. Kat utang riu krang uba krau. Henry ka jingem ka ba nang tu umat sa ka pat ka step ka ba umat nang tu golong ka jing no men siem ka jing do men siem. Ukiu sa away step ujam sa away step utang di step jika jeng no mesim jika jeng du jeng kermen jika jeng ngis ngau ko ma ublay don ngis ngau ko ma ublay
yo snow ngi snow ko ma ublay yo i haga bangi ngi duai haga bangi ngi shakri yo trai haga bangi ngi kerpat yo trai yo si dom na prank jong pigi kon joblay ki ba kom kita ngakwa pen sngap kendiat ngi gaktian joblay kan long jingker khu ka bukrau ye gajing mojapi pen pe na ka kitab ka manengkong kisiem kalau nong ka bakat kendal gede khat ka basau ter ka kwa bangan puli gede giktian ka joblay barang nget kan long jingker khu ye gajing ka jong pi ka bang gum ne gede giktian jong trai henry uhi ula le chis ngi lenti shaka reclau ti haba ula poi ula shong hapa udeng ratam bat ula duai na ka benta ye lede ba oniap no ula ong kalabiang kata minta atrai to simno ya ka jingem janga nabak ngamlong kambha ban ya kikpa janga kani ka jaya we po we balas dang ban shakri ublay lagi long kimi lagi long kpa lagi long samlang kente ban serang haba pila shakri utrai blay la pendan buram ya jing bajengpi Henry kan ong yifi kadom kut tang kata pihak ban kiu biang shaway pat step lan ki level kata ka standard ke jinglong blay hani udang sudah blek kamba uni u Elijah Henry ushabe thong minta haka Jezebel haki breu jongka haki sipai ke jongka lape thong ya uni u Elijah bat ka penlong ya u Elijah ba uong kan bah sibun ablay ba men shimno ya ka jingem ge janga kan bah sibun bangan yapno ban ya ka banga im kata ka day ya we pa we ubreo ka breo ha ka jing yai lenti ha ka bangi jam ya ge jing jam ki step ke jinglong ka ba kan jam siam nakaway ka par shakaway ka par nakaway ka par shakaway ka par ya kan do ba ge jing ja ki jing nganong ifi ba fi sakri utrai don kam tang ke jing yai ne wat num kut no wat num pek tang ko mo ong job tang ya ka babha sudah maringi tip kadai ka por jong blay ban kentiu ya ke jing ko jong fi u Elijah uang bah bangan yap no namar bali hapa u duairo dum ngan haga bau panro i ko bo brim yo sngo haga bau kan ro i ko mom yo sngo usabe thong teng gadan ke jing le rang hakmat ka prthei kat penang sakri utrai phimat ik ke jing kendo nganong yifi kon ke jing blay ka por jang ke jing jadi ka por jang ke jing kentiu kerdan ya ke jing ke jing phi wat nam phet no do utrai uni u Elijah ula shang hapo jong ta uding ratam kat nang ri tengat hangta hapren jaka jingom sim jaka jingem gaju play one ban keren yo Elijah mi nang ne balai metia hapo jong na uding ratam ngan ong fi si sien uni uding ratam ga keren ne ga jinglong perthei ka jing sku bha perthei ka jing hangame ka jing sngo beng ka jing sngola ka jinglong comfort ha kata ka jing sngola brio Play jangi kwa bangin long gumta play jangi kwa bangin kiu halor kam halor kata ngadi gajing kwa gajungu play ki kon gajungu play wat nok ong ko Elijah shimno yanga don bon ki bre ki berngem yele ngan ong yipi wadam berngem yele haba pia kendo iki jinge kawai ke ktien ka bangan ong yipi ki jinge ka pia kendo kin om pen men sao yipi ki sao jong unawa kin om pen men sao yu hari kini ki sao ban pen kentiu ya ka ying leng ge jong unawa ka kwa ban ong yipi ki jinge ka pia kendo la ka long ka jingpang kin pen kentiu ya ka jong long men sim bi kam shalor kam shaneng ki jing ya kendo ka jing duk ka jing kan ka jing sa nyu ben ka jing sa nyu po ka jing sa ka dau kti ha ka jing em ka jong pi kem dei ki jing ki balong ki jing kan lat ye ka jing pi ka jing pen no pen yak no ye ka jing long men sim pi ngan ong fi ki dei ki nong ker shanlang ban nang kiu kam shaneng ki kun ke jong bleng kwa manong fi uniu Elijah udon ha kaneka great depression sa ka jing ke jong ulang depressed sisa ulang hopeless sisa ke jing ha ba upet ye ke jing ulang hopeless onam dan jingker menshu rengan ong fi hapdeng kata ke jing no men siem ke ba udon
play chord you, baru play keren you, baru yeng biang nang ta, baru play perkat ya uneng you lupa, wan lam da ka jing bam ke jing di ban ayu hap deng juga riklau. Nong if kita kawai ketien ka riklau ka keren baru bor yang gijing pang gijing ele, haga jing yam. Menta pidan ka riklau ka you. Ka kwa manong ipi hap deng juga riklau play unwan man psa ipi. Unwan man psa ipi, unwan man rivi, unwan man sumarivi, lada ublay ula perkat yu Elijah, ula pakar pang yu angel. Anong yu piro kamjo, tanggawe nga kwa manong ipi, wat nam pet na utray, wat nam ri na utray, wat nam tot yu utray. Ko ba yi jo blay, yai ne madu blay, play on yele na menta jengpi. Wat nam tim no yele ga jengem ban shim no utray. Anong yu pi, kadai ke por bau blay un kentiu kerdan ye gejim gejung pi ban pinyat shaneng kam shaneng kam shaneng kadai ke por kan ai mesim ye gejung long jim ke bakan jam mesim jupi nemar blay bang kwa man kran ge ketien nemar don gi boang ngala sakri utrai ngamat ye gejing pang ngala sakri utrai ngamat ye gejing do ye gejing duk gejing kerdo ngala sakri utrai ngamat ye gejing ke ba bonjat ge gejing gejunga imat bau blim yo snow Bon ki jong ga daga ktien kan ong yu fi u play jongi u yo i ba u yo snow ba u kwa ba pien pendon buram yu utrai ha ka daga jeka ka ba pipi don nan ong pisa ka bi ktien wat nom pet no ne gi gi ka ba pia ka do wat nom knyom yu play nan ong yu fi ka dai ban pet ka ta ga ji na ga jem ga jong fi wat nom pet no ma fi ki kon ga jong ba lay Wat nam ken riak nama pi, kadai ban ken riak kadai gejeng na gejeng bujung pi. Hapedeng je gejeng yak nanti ba pi sakri utrai. Shimon ki jeng Reganong yu pi. Kan yarap pi shibon. Ban kiu ha ki step, no way you step, show way you step, no way you step, show way you step. Kadu gejeng kadu gejeng snu jenjar, ko ki kon gejeng play. Reganong yu pi. Ki step keren ya gejeng nang san. Pia kendo iwe jinge ka kran ni gijing nang san kaddo pin kelalong ko mukris kata ga diga ketien ba ka bible ko haddo ka jing dap ran yang ke jong mukris bat nam pet no na kita gijing bat nam pet no na kita gijing le ha ga jing gijing pi kum no pilong ka e gijing sham gijing pi ka e gijing ka ba pi ma ta ga jing pi ki kon ke jong play ha ga de go por nga kwa man ong ipi de ga ketien ga jong utrai kini ki jing ga pi kendo ki sakut no ki sado ba kin sawai no bat kan wan ke jing kya kan wan ke jing pelat ya ga jing ga jong pi plain kar khu ipi ga go por shwa bangan penkut ya ga de ketien jo utrai nga kwa man ong ipi sa chi sien nga shong knang ha ini jaka ki de jaka jaki mau kerdon hang ni ka jing long ka jing em ka ba kan jam siem Kam day ke ba shune haju uplay kwa man kentiu yangi kam shaneng kam shalor ong pi chi sien ke jing em kam long ke ba suk shilenter ke jing em jo breu ka nam long ke ba suk shilenter shibon ngi kendo iki jing sham ke jing kendo ha ka jing em ke jong ubreu lan de jong breu compare pi dai ua ki jing kendo ki ap akmat jong pi henry ngan ong yi kita barok kin let no na kmat jong phi da ka bor ka jong utrai chisu pin long kya pin long lai luat ka jigem ka jong ubanget lan ka banget bastang man shakri utrai long kom bangi ya hakimau kordon na uwei na umau kordon ba ningkong show mau kordon ba ar na umau kordon ba ar show mau kordon ba lai na umau kordon ba lai show mau kordon ba sau ba san ban riu ban nyo ba pra ba kanai ba shipo kum ta terten ka jiyai lenti pada kadang ifi be jong play haba pia igidi ki mau kordon kam long ka besuk ban jam no way sha way ni snow hateng ban pai din no play ni snow hateng ban kin no ban jam ye uta mau kordon dengan dong ifi be jong play wat dom kin no chim senjam jam iki senjam jong pi chim senjam jam ho mau kordon jong pi ngan ong ifi kadon hala ki kun tu ban jam ki mau kordon don kitu ke badang kena
Yiki niki step kila ban ya nau step banding kong hau step ba ar kum tu. Ringan ong yipi urang ba ula ban jam ar lai teli ki mau kerdon ro lele. Ngan keren yipi kan ni ke jenglong ke ba kerja mesim ubadan senang ni ke jenglong ba kerja mesim. Ula ban jam tang na iwe i mau kerdon sya iwe i mau kerdon kum da terter. Ri urang ba ula ban jam ar lai ro ka syong ha ka jingla. Ko ki kun jebre di tagadau ka thong barok kalong ban poi shalor. Ban poi sya ketika mala ka ba kham shalor. Kun jong blei dan pikwa ban poi ketika mala ka ba kham shalor. Wat nam pet no. Ni ki jing ye kendo jing siam jepi. Ki jing ye kendo ki jing siam ki pen mentoy ye ki jing long ben sim jepi. Ki jing ki baca sau dong ki rap lem man kentiu. Ko sao ka jong unoa ha ka por jong unoa kan ye rap lang ban kit ye ka yingling ka jong unoa kham shalor. Ki jing bagi kun Israel ki ye kendo ka riklau ki rap ye ki ban chut ba ye ka jepi bekin poi she ka rikanan. Kata ka di ka ktien ka banga kwa man IP ha ka di ka por. Play un kar khu IP ka di ka por. Plain pendon burong. Ika jim ko jepi ko bless shibon play rap ni nai bore pi ko bless shibon ika jsak skor ika tin jeble amen.